Ka Federation of Khasi Jantia and Garo People hakasni palai jong ka tayo kala Hiar Jurip ya ka jingtai jong ka Shillong Engineering College ka badan ha Shillong Polytechnic maulai bat syam ba ka jingtai kala yat menta la hinyo phautam na ka sispa ha ba khami lentiru ba contractor ba pentre ya ka ne ka project un Pyndep no ya ka kam kloi khanang ba ka ne ka college kan sedang ai no ya ka jingsakri ya ka samla puli jong ka jella Kasang FKJGP hapoh kejingalam Education Secretary ubak ke nongsiat kalau penlong yang kejing Jurip kalau kejing i bak kejing menteri kene projek kelayat suki bah wala lasrang menteri kan aduk kesenam arajar kat nyo kebalong lai senam tam menta. Hakene kejing Jurip dari donlang engineer ketenat PWD buildings ubak arsu tengah u principal ke Shillong Polytechnic bat kumjuru kontraktor ubak menteri mentai ke projek ubak El Kurba. Laban kedua hang ne bayar ke Shillong Engineering College la menteri kejing mang pisa bakot apuai keluar tengkah. Bala IT kakam kontrak cabun ngot ki kontraktor. Kajing sempor jang ke projek Pyndep kadai tang namar jang ki kontraktor namar kajing suki ban pentrei ki kam bala bensyat haki badai haba kakam kala sakut no shiteng. Ba katrat puli putih kejela kalau beng kam no ki kontraktor bar kala IT thamai kakam coba El Kurba ubal sedang ban pentulun kakam nadu benai kala lengkot kasnam arhajar arpo. Na kaliang jo kontraktor ula penpau kejing Kyrmen bu unla ban Pyndep no ya kakam hapoh benai no opera kasnam arhajar arpuwei kenang ban la ban pleno ekene ke jaka puli bagan ajing hikai bat jing syakri samla puli kejela ke bekwa ban puli engineering oh kene ke sarkar kala sedang ban pentrei ya kene ke jing trei ti ni wan bat kene ke sngi ban le ke joint inspection dekat ke engineer na po PWD kumju i kontraktor ba pentrei mentai kene ke kam ngi ba ke jing trei kadang sateng bat ngi solingo na kaliang keseng bahkan ni ka jing pentrei kene college kalong ka basuki hadu kata marna kaliang keseng ikwa ba ya kene college kidai ban Pyndep no khnang bakan wanra ka jing mentoi na banta ki khanna ki bamut ban Pyndep ya kene ka line ha kaliang ka engineering marngi ba ki khna ki jongi ki bamyo ban lek na kaliang ka kota ban lek puli ka engineering sabar ki hab ban lek ya ki private institution ani ki private college sabar la pensayingi ba menswa ya kani ka kam la ship la don ka joint venture lingba ta u areng bat iba john what khar kongor tingin kwa than bangin kedau kti anu inu nomor kani kadai ka educational institution ka banwara andrei nakaliang mentapat ka nakaliang ka sarkar kala IT ban pej no hiba kurba te kumta nakaliang ka sengru iwan ban kerpa di bak kurba dalong kepala ba inang hampir stat cu ya kene kam kena kon wanra jing mentoi ya khun samla jongi nga kubur bakadon ke jing slam hak bidai ba progress jong kene kam te jing sisa la aipor ban Pyndep kom la om tan lai po benai ban Pyndep kene project nrei kidon ki katok ne ki dau ki ba slam ban Pyndep kene ka project kowe ka benengkong kalong ba i hak tu ke benengkong bang sedang ya kene projek ba ngaru anak su join sen hang ne kum engineer te hak tu ke por hak jing trei kum lau mintam de itu ki party ki benengkong te itu kim long capable ban state ya kakam henry minta dang sistem dang ha arajar khat khandai nai arajar arho January te ngi hadin bangila ya keren ban kumno ban perstet ya kene kakam bat hadin kata ngila channelize leng ba i ba kurba te nadu arja arpo mensem snam te ni kene kakam bada pipet minta kene kakam ko ya hasakmat bat principal ro ngi ya trelang te ni iba kene ka progress hadu minta kala poi hadu nyukusan persen kene ka physical progress jong kene kakam te kata ka dau ka bening kok kalong ba menswa kitu ki kontraktor kim dei ki balong kiba long capable kiba mungkin let's say kim dan mo ban handle kene project ngala yang management nek finance nek kim la ban handle kata ka ka point bening kong ka ba slam kene project ka ba ar pade ke jing slam jong nek project kala ban long ba ha kene ka slam kam tam how no slam arja arpo nomor ba ka don no kene ka covid-19 te kadon kene ka jing ha ka bide ban president ya kene ka kam nomor kidon kini ki mo ki jing khang ban ra iki tiar kitar ban train lai luit kata ka de ka
kadau ka baar bat kadau ka balai ru ngi ha ka tu ka por hi long kade ka kadau ka balai kade nam ta kini ki skill labor ka bangi shem jenjar ban yo kini ki skill labor henry ka basotan na pade na du January arpo kalong ba kinong trei ki badan mentah ki dei barok ki khasi te ngi ba mentah kala yang kat ne malah bat kala kut hiru kat ne ya mentah te kumlaong dei isket trimentan ya Kyrmen skamba lada ka funding ka biang kumala ekran ba iba kurba na try how December mentau snam kani project kala ban